shi bynta jong ka jingrakhe ïa ka jingdap 75 snem ka jingïoh laitluid jong ka ri India, ka ophis jong u Deputy Commissioner South West Khasi Hills District Mawkyrwat ka la pynlong ïa ka program kaba hap hapoh ka Azadi Ka Amrit Mahotsav halor ka phang Mera Mati Mera Desh, harud ka pung dohkha jong ka Dirang VEC ha ka jingmang tyngka kaba 26 lak lyngba ka MGNREGS jong u snem 2022-23, ha kaba u Bah T. Lyngwa IAS, Deputy Commissioner South West Khasi Hills District, u la long kum u kongsan. Hadien kane ka program la pynbud da ka jingïathung dieng bad pyllait ïa ki symbai dohkha ha kane ka pung. Nalor u kongsan, kiba la ïadon bynta lang ha kane ka sngi ki kynthup ruh ïa u Bah L. Kynjing, Sub Divisional Officer, Ranikor Civil Subdivision, u Bah S. Marwein, MCS, Block Development Officer, Ranikor C&RD Block, u J. Singh, Assistant Commandant ka BSF, u Bah D.D. Khardewsaw, Myntri Shnong Dirang, bad kiwei de ki ophisar sorkar. La pynshit pynshngaiñ shuh shuh ïa kane ka program da ka jingrwai ryngkat ka shad na ka Saiñdur Village Organization Dirang. Ïa ka jingïalang la pynïaid da u Bah T. Chyne, APO Ranikor Block, bad la ïoh ruh ïa ka jingai khublei na u Bah P. Lyngdoh, APO CL and IBP. Ïa, kum kawei na ki program ban rakhe ïa kane ka Amrit ka Sarovar, ngi plie ïa une u mawnongrim ba ha kajuh ka por ba ngin kynmaw burom ïa kine ki riew ïaleh laitluid jong ka ri jong ngi, bad ruh ban plie ïa kane ka pung ba don hangne ka jaka. Ha kaban kyntiew ïa ka ri India. Nga kular ban pynduh noh ïa kano ka jingsngew shah teh mraw ha ki bor ne jingsynshar nongwei. Nga kular ban sngewsarong ha kaban kyntiew, ban pynneh pynsah, ban pynroi ïa la ka jong ka riti ka dustur. Nga kular ban long wanrah ïa ka jingïatylli bad ban teh song ïa ka jinglong kawei ka ri. Nga kular ban pyndep ïa ki kamram bad ki jingkitkhlieh ba la pynshet ha nga na ka bynta ka ri. Nga kular ban ñiewburom ïa ka len lade ki riewshlur na ka bynta ka ri bad ngan pynleit jingmut ban ïada bad ban khmih ïa ka jingkiew irat jong ka ri. Kane ka shnong ka long kaba rit ruh, hynrei ka jingïasnoh kti lang jong phi ha kane ka por ka pynpaw ïa ka jingïatylli jong phi. Ngi tip ba kane ka shnong jong phi ka long ka shnong kaba ïatylli bad ki riew rangbah ki long ki briew kiba la shai, kiba la sngewthuh, kiba la shemphang. Te nga sngewtynnat, nga sngewdonbok shibun ba nga ïa pynduh ïa phi ha kane ka por. Te na ka liang jong nga nga kwah ban ong ïa phi ba lyngba kane ka program 100 sngi, ngi dang don shibun kiei kiei kiba ngin lah ban dang ïa trei ne shakhmat ban pynitynnad ïa kane ka pung bad ban shna ruh ïa kata ka jingdonkam kaban pynitynnad, kaban khring ïa ki nongwan jngohkai. Te na ka liang ka office jong ka block ki la trei shitom, ki la trei miet bad sngi, wat hapdeng ki jingduna ki jong ki, jingbym biang, hynrei ki la pynbiang ïa kane ka program ba mynta ka sngi. Nga ai khublei shibun eh ïa ki nongtrei, ïa u BDO bad ka group ka jong ki, nangta ïa u SDO ba la shim ïa ka jingkitkhlieh ban ïadon bynta ha kane ka por. paidbah jong kane ka shnong Dirang bad ïa ki paidbah jong ka shnong Kalong ruh kumjuh ba kin dang ïai trei shitrhem trei ïa ka kam, ki kam kiba pynroi ha ka shnong ka thaw, khnang ba ki shnong ki thaw jong phi kin long kiba itynnad, kin long kiba ai ka jingmyntoi ïa ki nongshong shnong. Te ngi dei ruh ban peit ba ki jingsniew kim dei ban rung hapoh kane ka shnong. Bad ngi dei ban husiar wat kawei pa kawei ka longïing, ngi dei ban husiar ban peit ba ki khun jong ngi kin ym ngop ha ki kam ba sniew. Namar lada ki don ki briew ba sniew ha shnong, ka rukom pynïaid shnong ruh ka sumar noh bad ka jingsong saiñ ruh ka ktah noh. U Honorable Prime Minister jong ka ri India jong ngi Shri Narendra Modi u la pynbna ba na ka bynta ka jingrakhe ïa ka jingpynkhreh, na ka bynta ka jingrakhe ïa ka Independence Day kaba 77 kaban sa long kum u 15 tarik August. La pynbna ïa kane ka program, kane ka Meri Mati Mera Desh, kaba mut ba ka khyndew ka sboh ka jong ngi, ka ri ka jong ngi. La pynbna mynta kane na bynta ki program kiba bun, kaban sdang naduh mynta ka sngi 9 tarik haduh 15 tarik. Ban kynmaw, ban ïoh burom khamtam ïa kine ki riewshlur kiba la len lade na bynta ka ri, na bynta ka jaitbynriew hi baroh kawei. Naduh ka campaign, naduh ka ha ka liang ha ka national level, na ka state level, ne ha ka liang ka kano kano kaba dei na bynta ka jingïoh burom ïa ki. Te la pynbna ba mynta ka sngi ngi launch ïa kane ha kane ka shnong kaba itynnad ka jong phi, ha kane kawei na ki Amrit Sarovar site, kane ka project ka jong phi kaba phi la dep na bynta ka phase 1. Ngi ïoh ban pynlong ha kane ka jaka ba itynnad jong phi bad ngi ngeit skhem ba kane ka kum kawei ka mission kaban ong ban pynneh pynsah ïa ki um, kane ba phi la pynlong ïa kane kum ka jaka kaban ri dohkha, kan long shisha ka jingkyrkhu na bynta ka shnong ka jong phi, kan long shisha ka nuksa na bynta kiwei ruh ba ngi dei ban pynneh ban pynsah ïa kane ka um. Kam shnong, ka jingïohi jngai jong ki shnong jong phi, phi la ïathuh mynnin ba ym dei tang ba phi kwah ban pynkut hangne. Phi kwah ba kane ka jaka shnong shangtei ruh phi ïoh ban shna ki park, phi kwah ban khring ïa ki tourist ruh. Phi la don kata ka thong, te haba phi la don kata ka thong, phi lem bad ki VEC jong phi, lem bad ki rangbah shnong uba shitrhem ba trei ka kam ba bat mynta la 23 snem. Phi lah shibun kiei kiei ban leh, phi lah ban sdang ïa kata ka park hangtei na bynta ki khynnah rit, na bynta ki tourist ba kin wan ha kane ka shnong jong phi. Bad kynmaw khamtam ba ka shnong jong phi ka dei ban neh kane ka jingkhuid ka jingsubha, kane ka jingkhuid ka mariang, kane ka jingpynitynnad ka dei ban neh kumne hi kumba ka long. Lym kumta kam don ka shuh ka jingitynnad, kumta kata ka jinglong buhrieh jong phi la long ba ngi buhrieh noh ïa u ñiut, ngi buhrieh noh ïa kaei kaba bym itynnad. Ta ai ba phin buhrieh ïa ka jingbhabriew ba ki briew ki da ka wan kin ïohi shisha kata ka jingitynnad, kin sngewtynnad shisha ba ki wan ha ka shnong jong phi, pynneh pynsah ïa kane ka jingkhuid.